Kane kein paralok kata kaba ki ong ka David Scott's Trail. Te paralok, da phi peit ïa kane ka lynti ïaid kjat ka itynnad bha, shakhmat de lei kan itynnad shuh shuh. Bad ki bun ki paralok jong nga kiba la ïa wan ïaid na kane ka lynti, kiba la wan trekking shane, ki ong ba ka shim por kumba 3-4 kynta. Bad kan sa lam ïa phi sha kawei ka shnong kaba kyrteng Lad Mawphlang, kaba dei ka shnong ha kaba ka don kawei ka surok bah kaban sa pynpoi ïa phi sha Sohra. Te paralok, nga la ju ïohsngew shibun sien shaphang kane ka lynti ïaid David Scott mo, ka dei ka sien kaba nyngkong eh ka jong nga mynta hangne. Hynrei haba nga wan hangne pat kumba phi ïohi, kita ki lynti ki la jah lut baroh. Kane ka pyni ba ma ngi ngin ïa lah te phi, ba ngin ïa pynneh pynsah ïa kaei kaba u longshuwa manshuwa u la buh na ka bynta jong ngi mynta mo. Kane ka dei ka lynti ïaid ba ki briew mynshuwa ki ju ïaid kjat ban leit sha Sohra na ka bynta ki kam khaïi pateng bad kumta ter ter. Hynrei mynta ki jah lut baroh. Une pat paralok u dei uta u maw shong thait, ha kaba ki briew mynshuwa mo, haba ki leit sha ki bri, ki leit sha ki lyngkha, ki ïaid kjat bad ynda ki la thait ki ju wan shongkai hangne. Te paralok, lada phi ïa peit kane ka lynti ïaid kjat mo, ka itynnad bha. Te nga shu pyrkhat ba ki briew jong ngi ha ki por ba mynshuwa ki tbit shisha haduh katta katta. Kane ka dei ka engineering work kaba shyrkhei bha. Haduh mynta khyndiat khynsoit ki dang paw kine ki lynti ïaid kjat, hynrei ba bun hi kim don shuh. Te na ka daw ba nga ong ïa phi mynne ba ngim ïa lah ba ngin pynneh pynsah. Peit. Te paralok, da phi peit mo ïa kine ki maw ba ki ïa pyndonkam ban siang ïa kane ka lynti ïaid kjat. Dang ngam bakla nga tharai ki ju khot ïa kine ki maw da kita ki maw sledge. Da phi peit ka itynnad bha ka rukom pynwandur, ha kano ka rukom ki siang ïa kane ka lynti ïaid kjat mo. Hynrei ynda ngi la poi kham hangne pat, peit mo, ynda la poi kham hangne pat, kim don shuh, ki jah noh. Ngim ïohi shuh ïa kita ki maw mo, kiban ïalam ïa ngi ïa kata ka lynti ïaid kjat. Bad kham shatei shakhmat lei kin bun ki lynti, hynrei ngim lah shuh ban bud dien namar balei, kim paw shuh kita ki maw. Te ngi tip shai pat ba kane ka lynti ka ïalam ïa ngi sha kata ka shnong kaba kyrteng Lad Mawphlang. Te paralok, ha kane ka por ka jingkyntu ka jingkyrpad na ka liang jong nga ba ngin pynneh pynsah kein ïa kaei ba u longshuwa manshuwa u la shna mo, u la buh na ka bynta jong ngi, khnang ba kan sah ka history bad ki pateng kiban nang wan ruh kin tip bad kin sngewthuh ïa kaei kaba jia ha ki por mynshuwa.